This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kajing don ki surok kalong kajing kerku bat ka wanra ru ki jing mentoy syaki pat ba henrei lada ki dei ki basutrai tangdap kan wanra jing jenjar arsha penban syaki pat ba kawai nakum kini ki surok kadai hakasnong khat pramer jirang constituency ban mi syaki benta karonghona bernihat bat ka bami ru na kawai kapang syaki benta kasnong umdap bat syakhoi kuna ka bajrong kumbasan kilometer ka balapau ya ka rukom pentrai torti ya ka bat bu jingma syaki pat ba Hakapaya day bat kani uway ni kirang ba nong song snong uba don hok siar ular keno ba katay kasurok kali kala don kijaka batwa namar ki kontraktor kila syutay kenro da kabasanya haka kendo kabala tap da ki berni daw bilat klem da tay kenro da ki mau kumjuru ki benta kasurok ki badan hajan katay kajaka kila bantua suki-suki kamtam kum haka ni ka ayom liur kababu jingma yakipat ba nong let nong wan Syo ulay turu bakal dan ru kajing jular hagi babun ki benta jong gani kasurak kum kajing kho karong kabadang sudap ban siang rong dang ha kilai benai balala Thế kok karong? Kok orang sih. Ini be yo. Ini. Te hakajingon pujurip ko jungi. Bakajonga ko mubriu sinong ngalap bar ngai. Bakidon sibun kijing trei turti ngalap nong. Namar ba kibabun kibenta kibangai kilak holut tang di kendiat benai. Masong bon penpau ba ya kajing kublei ya ki department bat kumju ya ka sorkar ka bala ai yangi kene skim lengba wemle badan borom jungi wal ada nyimpat poi perkhat bangin yo no ya ka sanction kloi henry ide ya kajing tristom jong kini ki nomik khmat bat kumju ka department nilayo ka surok ka sanction ka bakham kloi na kamta ka jong ni kum kasnong tenre ka basngusi pade kalong ba hadin bagila pentrei ka surok hadin lai benai bat ar benai kata kajing pentrei bagila dep ban pendep ni penban kum baka surok kala sniul kala julor lut tang hagane kaliur ka bamanta tengilap rugi jaka kidon ar lai jaka ki jaka ki be ki jingsha ki de banle ya ka kenro tenrei ka kenro kim semlale ya ka kenro jongka bakin le ka kenro ka bapaka tenrei kila sule ka kenro da ke pendap da ki kendeu haki busta simen tekane kawanra ya kajing tua bat kajing kho no jingini ki busta simen ki balapan dap haki ni ke jaka bat kidon ki bentaru haba katwa no kata kendeu kaladon ki benta ki bala orpait no hakate kajing tua jong ti kendeu tengah skong bonong ba ya kinong ai ngasong ban ai ngo ya pi ai khubli ya pi ya kajing la kajong pi ban wanra ya kane ka skim sikno kene kesino ko jungi henry ngaso man bu pada kajing keli ba habang yo ya ke skim ngida apmi lanti begin yo ya skim ka bapaka bar ka bane islam ten habang i bat kumbagalong menta ngi ba kum kane ka skim i kumbaka lajulor no tang ini siberpor nganom nur ban keno ya no nganom ong ba de kajing le jong no anro nga kerpat ya ki department lani ki bari pej di khmi ya kane ka benta bakin sobhaban ya pej ya khmi lem se isin khnang bagane ka surok ka bengelayo menta kanomlong kaban shu kementang sik khndiat pore namta ka jungi kumnong shnong enre tu ai bagane ka jingwan jongane ka surok kanlong ka jingger khu yang ngi kinong shnong bun snem kaban sakri yang ngi unong shnong bun teligi snem ki ba kumbangi ngila ap khmi lanti bar ngangi scam ru baling ba kane ka benta ka bangiyo ban one page one kemi nagaliang department kin sobhaban sim khialam yang ne benta kumba pi hangne kadon ki benta ki baladap bat kidon ki benta ki badangsa
Tes ngobha pej bahalem ya kane ka benta ka barang sak bat kumju ya kane benta ka bala julor ro wa phinle ye helor kane ka benta khna ba ka surok ka jungi hapo ka sino ka jungi kanom long ka ba sur seb lane ka ban sujat no tang khnder por kat kum ka sanction jong kane ka surok kade ka bala sanction na benta ka 1 kilometer ka ba sedang nang te na main road nahai napo ka HN6 bat ka kut sya kami sya kane ka lenti rong hana kabade ka dukduki ningidon artli ki benta ki ba ngiyo ban penmi kawe kade kate ke balik cha umda bat kade kane ka balik ha dukduki kane kade ka skim RIDF Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya